Na Rympei U ke channel nabynta paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Sapriang kani wei kerwa ke baong kum ni. Amailat ke sorkar bandan ki ban nguj ye ki jakarep ki lapangam. Dan ki Bri U ki bam kwa e ke jingsuk balapan mi do ba prestun. Bad baula keren leng ba ka khubol leng ba ka warta. Henrei kalami kata ka jubab halor kani ke jong jong new sembut menteri ramba ka jela da ka baong kum ni. This time MP by election effect. Baroh sikatu ki thau committee bej na do them motor ILP pot usam ka reservation policy ka ti doyong. Committee nrai tang ka wairo amodlong. Menta ka NPP BJP ka sedang sakawai ka trik. Lada philej dawa ka katin Khasi garo bandrung ka kernit ka bapra. Jong kariti senchar kin kular bej thik klempen slem hang tu hi kin ong ban ai an le ya kata nrai tang ka katin da philej pan dak aeroplane mar ka wairo kin ai. Ka katin kin ong an ai an penthet bej namar dei ba kila mlin te ban pynbiej kum baju ong ka katin shisen bala mlin lamelen. Lada dan election shipausin shi Snem ru pynbiej shipausin hi shwa ka election. Ko paidbah bai kyndit bynriew no pynbiej man ka san Snem ngap ru man ka san Snem. Berkhat sanibha yakini ki kentin yo poi shisha ka por bakani ka sorkar MDA NPP led government kani treilang treilang shisha bad ksuid. Lapan kot ya kani ka karwa ka ban pen pau syaki paidbah jong ke Bri U Hynñiewtrep.